出国那个 Schlemm 中农山希嘛。I, Mr. George Grandson, having been nominated as the candidate to fill the seat in the 21 Moplang Dingay District Council constituency, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Lingkong mencapai pengayale kini ke election MDC nak parti Kongres kalau abang alit sipai ba kanong rim ka baningkong ya kalong ban tenek pensa ya ka jong kerpang jong ke rim ke jalan dia jong ni ba kita ki kendau ki siap ki riti dostor jong ni but kepada kongsan ya kalong ban dang bor susu ya ki snong ki thau ya ki et ki hima ki dor bakur ba kiwi kiwi tika dei lor kata ka nongrem ka ba nga kap sa pangalet ka konsensi ba kiwi bat nga kirman ba limba ka jing kerku do bat limba ka jing thosun jong play bangin poi sa thong bat pendorlong ya kata ka jing angnot ya kata jing temu jong akum u kotong jong kani parti hi nga ka jing mi jong ban yukun kani MDC election kamut satya bangayale persya yo sitting MLA and yo sitting MDC mo ngami kata ka jing kanongrem ban penklan hi ya ka riti dostor ka jogi alor kata kanongrem bat khamtam ban kumbang laong mentan ba ban penkop bor susu ya ki snong ki thau ya ki hima bat kunta terte tinte ka jingmi ka jonga kam dei ba ngaile persya yo sitting la di yo sitting MLN ni sitting MPC ka ba kham kongsan menta kalong kumbang ilayo lingba jong ka Congress party ilayo ya ka state lejong ka khandai spa new kuar bat nglayo ru ya kani ka 6 schedule dia ka bakham kongsan menta kolong ban nang pen klan susu ya kini ki ai ki bladon po district council kat kum ka jing don kam jong kapor bat on tang kata ru ni don kam ban check kini ki lada day kini kum ki trading license bat kum ta ban check nomor bon hi sen ni julap ba ki don bon ki leakage mo kini te lada ki paipa ngam mo plan konsensi ki ibet ki jit yang ba ngakirmen ba ki ai ka jing shania ko pura ha ngan ka mat ka kongsan ka de alor ban check ki kita ki let's say ki leakage ki badon nang ne nang tai mat kham tam ban pen khlan ko ba ong pen khlan susu ya ka 6 schedule kat kum ka jing don kam jong ka por even ni pun ba ki ya ka chabang alet sa ka konsensi hoj ka na ka sen congress hadin baki declare kam don ka dei shibnai tam khindiat di hadin banga syang man ka konsensi boro hi ki bri kitang sutip wan khun badep ki yami bat ki don le ki rangba ki temen ki ba jau mat ru sisen ong bawan ta khun badep ti kumbai pai la shakri ka te konsensi la kata pusnam im ju pet shiliang ino bahe no baret baduk no barus pai ju kudup ya boro tenga ku mu khun ru ngan buat ya kita ki denjat tu pa bat nang ngan persang man pentre khambha susu nam ta kani ka konsensi Moplang Dingay konsensi ka jongi wai pa ji di bri budan ba di ga par Congress ningkong ti pa kesin baningkong bi job na Congress na NDC di na Congress party mo ti ka jingjit jonga nam ta kani Congress party kolong kumbang laong ba ka de ka Congress party ka ba ai ya kata ka state ka jongi ang khandai spa new war but ka de ka Congress hiru ka ba kala penkup boringi ba ka 6 schedule but de halor kata ngarung ban yakun yakni election na ka Congress party ban penklan susu ya kata ka bor ka ai lingba jong ke Congress party ki ba hai ki port ki balik